chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ anh lá vô u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha O surrender New Trip National Liberation Council SHNLC Ubalasya kem ha kasngi palay ulapla ba ulabat kambiang kum utresurar hapo ka sengking atier kata ka New Trip National Liberation Council HNLC Une u SHNLC udai u ba Stromwell Maudo ba South West Nam Karta ubalasya kem halor ka jingkeno don kti ban lelum ya kapisa badawa da ka HNLC na kinong khayi bat hespa ha shalong ya uba Stromwell lakem da kipulit na kaying sa jong u ha umpling dong sharum kabahap hapo ka ranja police station pentip uway uhe pulit uba Stromwell ulapla ba ulabat menta kum utresurar ka HNLC bat uladon kti ha kajing lelum ya kapisa na kibriu kiba la yo priang ya ka chithi dawa pisa na ka HNLC yathu uhe pulit o ba Stromwell udai u headmaster barim jong ka school Lajnong Secondary School Maulangsu West Khasi Hill District bat lakem nangkong eu ha ka khatsan tarik ujeliu arhajar khatsan ka tanat pulit kala register case persya ya ka jingsam chithi dawa pisa jong ka HNLC sya kinong khai bat hespa ha shalong